Mishibenta ban rakhe ya kasingi lai lot ka hanyo phonyo jongkari India ka Joint Action Committee School Lumpingat Amlaram Subdivision ha ka khatsan tarik nailar arhajar arphaulai ka lai shimenta ya kani kasingi yo lai lot kari India walada ka don Shakithain border ba kari Bangladesh Kampaji na ka subdivision ba na ka district headquarter ru hari kinong yalam shnong kimklat ban rakhe ya kani kasingi khrau jongkari kumshibenta ban pensung tho pat ba ya ka jinglong nong shong shnong ba bha ban wan ra jing suk jingkmen jingatali ban penrung hage jingmut jing perkhat ki nong shong shnong ban iet ya kari ba kajat ban rio lawan sakhi ya kani kasingi daga jingmi pat ba ki nong shong shnong kalum pengat ki nong sha khot sngoba ki nong hikai ki khana school bat na ki shnong ba marjan lapan phu pen pheng ya kani kasingi daga jingi shimenta ki sautali ki school badan hapo ka shnong kita ki long kalum pengat upper primary school lumpengat non government LP school lumpengat RC LP school lumpengat Presbyterian LP school bat kumju na ka VO tur shaprang Badru ka march pass ki khana school bat ka jing shat na ka VO tur shaprang hakan ka singi la yoru ban penher ya kalama lairong kari India da ukongsan uba salan swear ubadai orange forest officer pasatwa range bat kumjuru ula ajingkran shagi pat ba hakabai de ba ka singi na du pau dang khana kala pau kata ka jinglong ka ba kamper ka don habu long busting ka sur bat shidul bat big ha ki jinglong bat long ru ba jeliu ka jing per rasa aku sama si kente nantu natang japan kabar with you mentang bukan nak mati aku sama badan burung badan kasar kebang bayan isyarat kari gilin bukan modal umai ya ya kesir manila na upi manyada majantai ukot maya yapi hey majawak mayang lai leba ibo daman ang tiki alun may sentuk siya kyaling ay magang agla Aku wai kesegi anda pelapoi syakita kijing perde jeng pigi ba kamselor berkumjuro ngahang le ngayeng kenuksan ban pet i pi ngalong ke example i pi kumi kena kiban sakiu ba ngalik school hang le hat pasarwar LP school ni nangta ngajing trace tom kejongan hado bangan dari forest department kumtang kami nanti ba wat lang long tang officer beri dapat di forest department handringa wa ipi ban ngadron ru kata ke jingkermen ba pi pin solong UIS lane doktor lane ka doktor ka sap kapang ka ba ayu play balai bangala balai di jumlah tukumta ke jingtre sistem ke jompi ka sawan rai ya utus sok ke jingjok ka jingjompi da ke jingtre sistem da jinglang top kenaro ide ban don kata ke jingtemu bangan kiu cesor kena bangan yo ya kata ke jingtemu jonga barok kowe kan support dena kata kadau ngasio komen hadu kata bani ngapring jong bangalong kum kenuksa ya pi ho he lande ki bangala banyo i kita jong ka sistem banyo hadu kata de da kijing pan jong kijing duk kijing kerduk ka ba ki kimi ki pa ki jongi kimla kot bor ban pon poi ngi sya kata